Sni ke basis palai pesan harga kerteng wa ku sia ku amen. Ketra Jesu tu pensela ingi daman sia ku jengme kasti ba ars koren kalong mispo. Nga uba Paulus ya uba la kenno hana uba jamnut markmat hanrei uba dom halandat sungpi. Nga kerpat da kajing jamnut ba kajing spun ukris. Wat pen bore nga banlong uba dom markmat undang awan. Na bada sisya ngala bandong bating kitu ba kenno bangile da kijing temu bakan japertai. Kalong ka ba sisya bangi ha ka pertai hendrai ngimle da kijing temu bakan japertai. Ki atiar yale ajengi kimde ki atiar ka pertai. Hendrai ki atiar belon bor jong ublay da ki bangi penjat ki kot baskem. Ni pen pulom ya kinia ba pen bakla ba ya kanu kajing le meng. Ka ba yeng sarong persya kajing tip ya ublay. Ni pendam ru ya ki jingmut jing perkhat baro ban ka ungu ya ukris. Ni la kloy ban pensitom ya ka jing tam sneng jong nu anda ka jing ka ungu jong pi kala janai. Tepet ya ki kemba kilong na sabar. Dan manu hang tu ubanyo ya ladi uba udai jong ukris. Tu ai un perkhat sani bhai ya ladi pat ya ladi. Namar ngide ki jong ukris kumba dai mau. Nabang am solek ran wala dang ala kham kren kop ya ka bor ba uktra la pun kop hangi ka bor ban tei ya pi am man prai pi ngam kwa on pun pau kumbang ala persang ting penting ya pi da ki sithi jonga om don uba ong ki sithi Paulus kilong ki ba khor ba bating Henry haba udan markmat ujem ba don ktien Uba kumuta ubriu ude wan smutu ba omdon jing per hap dengki kitien da kasiti na jingai bat kabangin le larangi dan makmat klempem ngimnut penyeringkat ni anu jori ladi ba kitu ki ba khenhe ya ladi iu ke jingbi kisna ya la kijong kijin thau ban thau ladi ba ki bishar ya ladi bat maladi hi ngi ya ladi tingin amko palat kata kan sa tang ha uput jong ka jing trai ka ba ublei ulabu engi ka ba kot sedu sepi sya korin ngim sim la kenjo palat ya ka ba ngi dei kumba kot sedu sepi namar ngi la poi ningkong hadu ba happy da ku gospel ukris ngim kop sarong ya di ya ka ba ki wei pat ki la trai penban ngi la kermen ba ka jinget jumpi kanang roy bangidup la ban trai syu hap deng jong pi barabor hapo ki puot ba ublei ulabu nang ta ngin la ban ya lap ko kubor ba bha ki wei pat ki ri chalendet ka jong pi klem da kren ro ka kambala de ple ha ka lingkha jong wei pat ti kumta utu ba ko kwa ban kop tu un kop ha utrai na ba om jumenjur ya uta ba pen ro eladi hendre ya utu ba utrai ya ro Hakani kalnong ibo Paulus ningkong u kren ya kitu kibriu ki bakno ba ulong ba jamnut markmat hendrai ba sedin pada da kisithi ulong ba strict ulong ba perking ulong ba ting u Paulus u ong ningkong ba ma ulong ujo la da de kisithi ne de daka badon markmat hendrai ka ba ma kwa kadai ba makikin kelak ba ma kwa kadai ba makikin penbet bat ken wengi gini kijing kop sarong baro upolus ukop ila jong ya kijing trei ke bama la trei hapdeng juki koren khamtam ba kani kijing trei ke bama la trei kadi ke ba uplei ulapan khamti sim tam yo ta uput ba uplei ulapan khamti hu lane sim persyang ban tajo palat ya ka ke ba uplei ula ai hu ndrei ula trei hapdeng jong kata ba ula priang ya ku bor ba bha ba ke ba ong su dei dei ba ula trei ka wei pa kalin kha jong wei pat ndrei ula wan siki koren banyalap ningkong ka kubor babha hap deng jongki shu Paulus uang utu bakop tu unkop hautrai tikum ta utu bakop unkop hautrai naba jumunjuri uta wa penro eladi hendrei ya utu ba utrai ero kini wa Paulus pun mau kitu kibriu ki basung sarong ya lajong ukwa ban ong ba hey la dapi kwa ban kop tu kop hautrai dan ko bangila ban kop naladi namar balai wat Paulus ong ngatrei hapdeng uta uput usam ba ublei ulapan khamti hanga ba ublei ulapan khamti hu mangi wei pe wei ro ka jingim jingi wei pe ngi haban kan mau kan ni ba kan no ka kam go mangi ngile khamta me ka kam balang la ka kam na benta ublei kadai ka ba ma ublei ujiet upan khamti
kam dei ka jing long ka babet jungi la ne kam dei ka jing la jungi hendrai kam ka dei barbor ka dei ka jing ai ka jung blei ka klimat pa mangi su thu ya ka jing la jong min saklon hendrai kat ba mangi dang shania a utrai mangi su thu ya ta uput usa ba blei la khamti halor jungi bangin sngau hun ha kata ka bentar ba blei la ai ngi bangin trei bahaya kata ngin sala banyo ka jing ro na blei kan mau boleh numpet ini kat nong ila hendai numpet kat ladang ila pendan kam hok ne ya me kita kisap di pong la ya ta ka jing ai la ne yo ta upur ba ma u la pen kam ti hangi ngila la ne man trei pura ya kata ka ba boleh ang not nangi we pe we ha ki khot ki balai basa basan ter Paulus ong ba ka atiare le jungi we pe we kam dei ka jong ka ni ka perthei ngimiale da ka kom ka ni ka perthei ngimiale ru ya ka da ka bor jong ka ni ka perthei ne ha ka kom jong ka ni ka perthei em ka atiar le jingi ka dei kam dei jong ka ni ka perthei dei ka atiar bodon bor jong ublei da ubang ipunjat tiaw ki kut bas kem ipunjat tiaw ki kut bas kem ya ki bor jong ka jingdum baro da ka atiar le ka bawan na ublei da ka atiar jong ublei om jong ka ni ka perthei ni penjob ya ki tu ki niaka ya ki tu ki ba penpulam ya ka jing bakla la ne ki ba penpulam ya ka jing shisha ki ba hikai bakla ba kam tai ni penjot ya ki da ka atiar ya le ka jong ublei ni penjot ya ki da ka atiar ya le jong ublei ko men ko para ba e ngimla len ba ka bor jong ka jing dum ka don ha ka sla perthei ngimla len ba ka bor jong ka jing pen bakla khnang jong ka jing dum ka persang ban ya lam ki briu na ka jing shisha sa ka jing bakla ka don ha ka sla perthei bat ban job ikini ki ngidon kam ka atiar banyele ngidon kam ka atiar banyele ngidon hakathma ba kata kathma jungi kam dei hakarukom jongkani ka perthai hendai kathma jungi ka dei kathma jong ka mensim bar banyele ikini ngidon kam ka atiar ka jong blei ngidon kam ka jing pensle blei ngidon kam ka atiar jong blei banduk job persya ya kini kinong shun kiba pen bakla ya ka jing shisha kiba ya le persya ya ka sandur ke jong blei kum ki khun jong blei la ne kum ki kristan ngidon kam ya ka atiar jong blei man job persya ekini ke baro ya ka bor jong ka jing dom ya ka bor jong ka jing pang jing stam ya ka bor jong ka jing hikai bakla kham tam ka jing hikai bakla la ne ka jing sarong ka ba ya lam bakla om dei tang ya utu brio hendai wat eki weiru ka bala ban pendik ya ka jing jong ki weiru ya kum ki ne baro ngidon kam man job da ka atiar ka jong blei da ka atiar jong blei tu ngin pen khlanya la jong kai ngin pen khlanya la jong kam tam da ka jing duai ngin pen khlanya la jong da ka jing tip ya ka tien ka jong blei ngin pen khlanya la ka jong da ka ba ya in ka ba blei ngin pen khlanya la jong da ka bengi simbenta ba ki sakramen kam tam ka jing plapop bar ka eucharis ba khoi bar ki wei ki sakramen ba mangi la pen bantah ngi wei pe wei ngin pen khlanya la jong da ka bengi ya lang ba blei bandup la ban ele thma persya bandup la ban job bandup la ban pin khlem ya kini ki kut bas kam ki ba yeng persya ya ka hima jong blei ba persyang ban yeng persya ya ka jing shisha jong blei ublei la jiet yengi ula pan khamti yengi ba kwa ban pen sle yengi wei pe wei pengin long ki bala khre ngin pa ni ka jing ei na ublei bengin long ki atiar jong u ha ka ni ka sla pa thai ani ro Jesus Christ junam junam amen ba bneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ku chung mi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo kaching ei wala pan raham ki do no chungi da mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam ju tha chung ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolom brio man brio na shapo but yaki tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka buram jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jungi sha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka ku junam kan long ka buram bar kajing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tesin ai kemarin rap jingi Kristan tu doai na bunta jingi